Hei paralok, ha kane ka video ngan share ïa phi kumno ba phin pynïoh 1000 subscribers bad 4000 hours watch time tang hapoh shi bnai. Te mynta ngan pyni ïa phi kawei ka app kaban ïarap ïa phi ba phin ïoh free mo. Da ka jingkyrshan bad ka jingai mynsiem ka jong phi, sngewbha ban share lem ïa kane ka video sha kiwei pat. Bad kynmaw ruh ban subscribe bad press u bell icon khnang ba phin ïohi sa kiwei pat ki video. Te mynta phin leit hapoh Chrome mo. Te sa search hangne ïa kane ka app kaba kyrteng monetizationeasy.com. monetizationeasy.com. Or awesome features. Te hangne phin ïoh ïa ki subscribers, watch hours, nangta get video likes, free trial, channel ranking, boost subscribers. Te hangne ngan pyni ïa phi mynta ba phin ïoh free trial mo. Phim donkam re ban pynlut pisa. Te ban ïoh free trial phin leit ïa ki line lai tylli, click hangtei. Te sa click hangne ba thoh start free trial. Te hangne pat phin sign up shuwa ïa lade. Phin ai ka email address bad u password jong phi. Te la dep pat sa ai sign up. Te nangta sa ai pat ïa ka channel ID jong phi lane ka channel URL. Te phin pyndam noh katu ba na rud, phin ai tang katu ba na pdeng. Katkum ba la pyni katei ka box ba na jrong mo. Da la dep pat phin sa click hangtu ba thoh add channel. Bad ynda phi la dep pat sa leit biang ha kiti ki line lai tylli. Te sa click katu subscribers. Nangta phin click ïa ine i box iba saw ba thoh subscribe. Te khnang ba phin ïoh ïa ki subscribers ka mut phi hap ban subscribe shuwa ïa kiwei. Da phi la dep subscribe kiwei ka mut phin sa ïoh kylliang mo. Te da kaba phi subscribe ïa kiwei te kumta phi ruh phin sa ïoh ïa ki subscribers hadien katu kane por hi ei mo. Phi hap ban ïai ap teng, ka lah ban dei hadien 2 minit ne hadien 3 minit ne. Don teng teng ka kham slem ruh. Hynrei phin ïoh beit kein ïa ki subscribers. Te phin subscribe ïa kine iwei pa iwei baroh. Da phi la dep subscribe pat kin sa paw hangne kein. Lada phi subscribe saw tylli lane san tylli kan paw hangne. Lada phi subscribe saw tylli phi ruh phin ïoh saw tylli ki subscribers. Te kaba ar pat mynta ngan pyni ïa phi kumno ban ïoh permanent subscribers. Te lada phi kwah ban ïoh permanent phin leit phin click hangtu ba thoh permanent subscribers. Hynrei ban ïoh ïa ki permanent sub pat de phi hap ban bud ïa kine ki rules katkum ba la thoh hangne mo. Namar lada phim bud ïa kine ki rules te phin sa duh ei noh ïa ki permanent sub ki jong phi mo. Pule bha shuwa ïa kane khnang ba phin kham sngewthuh kein. Te hangne ka ong ba phi dei ban peit shuwa 2 minit kawei ka channel. Ynda phi la dep peit 2 minit te sa subscribe. Peit shuwa 2 minit, ynda la dep te phin sa subscribe. Te phin leit biang hangtu te phin peit ïa kane ka channel, phin peit ïa kane ka video kumba 2 minit ei ei bad phim dei ban skip. Peit peit haduh ban da dap 2 minit ei ei mo. Kane ka site em ka dei kaba best bha bad ka la ïarap ruh shibun ïa nga ha ka jingshem jong nga kein. Hynrei ha ka jingshem jong phi te ngam lah re ban batai kata. Bad ngam da don por re ban leh ïa kane mo. Hynrei nga leh ïa kane tang ha kano kano ka por ba nga kham kyllut eh mo. Te ka la ïarap shibun hi ïa nga. Nga la ïoh katto katne ka watch time. Te ngan shu ong ïa phi, lada phi thrang shisha ban ïoh ïa ka 1000 sub bad 4000 hour watch time, te phi hap ban pynlut bun ka por hangne khnang ba phin dap kloi kein. Bad ka shong ha phi hi, lada phi smat te mo, ka lah ban dap hapoh shi bnai ne hadien shi bnai, kumta hi mo. Te lada phi la dep peit, phin subscribe noh ïa kane ka channel. Da la dep subscribe, phin sa screenshot ïa kane. Da la dep screenshot, phin sa leit hangto ba thoh choose file bad sa send ïa kato ka screenshot kaba phi la dep subscribe. Kane ka dei ka proof kaba phin pyni hangne mo. Te phin leh beit kumta iwei pa iwei i channel. Te lada phi subscribe kawei ka channel, ka mut phi ruh phin ïoh kawei ka subscribe. Te nangta mynta ngin leit sa ha ka watch hours. Ban ïoh watch time pat de phi hap ban peit shuwa ïa kine ki video hangne kumba 6 minit ei ei mo. Te phin add hangne pat de katno tylli ba phin peit ïa ki channel mo. Kumba 10 tylli ne, 15 ne, 20 tylli ne. Te phin peit ïa kine ki video baroh, phin plie ïa kine baroh. Te ynda phi la dep peit 6 minit pat de ïa kine ki video, kan sa paw ïa hangne jong ba phi la dep peit 6 minit. Te kumta phin sa ïoh ïa ki watch time jong phi. Te mynta pat ngan pyni ïa phi lada phi kwah ban ïoh faster watch hours pat de. Click hangto lada phi kwah ban ïoh kloi ka watch time kein. Te ïa kane ruh. Te hangne ruh phin peit kumjuh hi 6 minit. Kumba phi peit kato kawei mynne mo. Tang kumne hi. Te sngewbha ban subscribe bad kynmaw ruh ban press u bell icon khnang ba phin ïohi sa kiwei pat ki video. Khublei shibun.